9 tarik, haba ngi ïa shong ban ïa phylliew jingmut ïa kane ka rai, 100% ka la rai ba ngin leh ïa kata. Bad kata ka long ba ka RDA kan oppose ïa baroh ki Hindutva ideology ha ka ri ka jong ngi. Ngin ym shah ba phin khang dong bam doh masi jubor. Ngin ym shah ba phin wanrah ïa kino kino ki anti minority law and policy khlem pyrshah. Ngin ym shah ba phin phah kren Hindi jubor ïa ngi lada ngim mon. Ngin ym shah ba phin wanrah ïa kata ka one nation one culture. Ngin ym shah ba phin wanrah ïa kata ka one nation one language. Bad ngin ym shah horkit hordan ba phin impose ïa kano kano ka niam ka jong phi ha ngi. Ma ngi ngi dei ki regional party, bad kum ki regional party kiba sngewtynnat ka long ngi la follow baroh shi katta ïa ka secular ideology hapoh la ka jong ka jylla. Bad da kane ka ideology hi ngin pynphalang sha kawei ka ri India hi baroh kawei. Kano kano kaba pynbor, kaba ïalink bad sha ka Hindutva ideology, na ka liang jong ka RDA ngi long kiba ha khmat ban ïakren pyrshah ïa kata. Nalor kata, para ri ba ïeit,